Paralok, ka video kaba mynta ba ngan wanrah ïa phi ïa kane kawei ka lucky draw kaba itynnad bha ki para haduh katta katta lada ngin ujor bad ka pai tiket kaba tad dor bha haduh katta katta. Namar ba hangne phin ïoh haduh 10 tylli ki prize, haduh ba ïoh ïa ka nambar kaba 10 ruh un ïoh 1 lak tyngka. Te paralok, sngewbha ban peit haduh ban kut kane ka video khnang ba phin tip phin shai bha shaphang kane ka lucky draw. Bad kane ka lucky draw kan dei ruh ka last lucky draw jong mynta u snem 2025. Te paralok, kane ka lucky draw kan dei ha Eastern West Khasi Hills. Ka jaka ban pynlehkai ïa kane ka lucky draw dei ha madan Umsuid, Mawphaneng. Ka surok ban leit na Shillong sha Nongstoiñ harud surok bah. Te ïa kane ka lucky draw ba la pynbit pynbiang da ka Mawphaneng United Sport Social Cultural Club. Te ka tarik ban pynlehkai ïa kane ka lucky draw dei ka 31 tarik jong une u bnai ba 12, 2025. Ka por ban pynlehkai ïa kane ka lucky draw dei ha ka 3 baje janmiet. Te yn die beit ïa ki tiket jong kane ka lucky draw ha kata hi ka sngi ban pynlehkai ïa kane ka lucky draw. Te ka dor jong ka tiket jong kane ka lucky draw 300 tyngka shi tiket. Te ki prize ha kane ka lucky draw, ba ïoh nyngkong un ïoh 10 lak tyngka, ba ïoh ba ar un ïoh 3 lak tyngka, ba ïoh ba lai un ïoh 2 lak, ba ïoh ba saw 1 lak, ba ïoh ba san 1 lak, ba ïoh ba hynriew 1 lak, ba ïoh ba hynñiew 1 lak, ba ïoh ba phra 1 lak, ba ïoh ba khyndai 1 lak, ba ïoh ba 10 1 lak. Te paralok, la khot la wer ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnad ban ïashim bynta ha ki lucky draw. Ïa wan sha kane ka sngi ka 31 tarik ban pynlehkai ïa kane ka lucky draw kaba sngewtynnad bha ki prize. Ïoh lehse kane ka sngi kan dei ka nasib kaba bha ka jong phi ba phin dei iwei na ki nongjop jong kine ki prize kiba sngewtynnad. Bad phin ïoh ruh ban pynthymmai ïa ki kam ki jam jong phi ha u snem ba thymmai.